Bakhuid, Tongin Duai, Nagabinda, Jingoy Jinkia, John Iris, Carson Taïew, Jonathan Carson Taïew, Ninu Carson Taïew. Niduai Nagabinda, Ka Result, Babha John Dakamsha, and can treat by Pasma. Lais Pak Sapua. Lais Pak Sapua. Galak menda bapai bagio. Galak menda bapai bagio. Galak menda bapai bagio. Yangin yalek you shaying jong try. Raya royu try can rad hallelujah. Raya royu try can rad hallelujah. Raya royu try can rad hallelujah. God Bakhuid and you shaying jong try. Kohiman ko para tongin sangu ya Jisu Nagabinda Ganiga step. Tongin ang bandra kama jongu ya baro ka jingang no jongi ka jing tumu jongin. Nginang bandra ro ya giba pangi bashitam nginang e beteng banduai Nagabinda ka ri India nagab kabanang jit ya kinong mikmat ki batimai. Niduai Nagabinda kina ki ba ap ya ki result ba per bakin kemen enda ki yo ki result. Ha kerteng opa baru kon baru mensi Bakhuid Amen. ka jinga e jungu trai jungi u Jesu Christ pat ka jingi jungu ble lem pat ka jingi selok jungu mensi Bakhuid kindon rengka bat pi barom Gabat Piru. ko himen ko para tongin sangesh porban ko slai halaka donur ka mensiam halar baro ki pop ki bangilale pau Jesu unang pediang ya ke jingang no jungi ya ki pop jungi banginang yang scam Nagabinda jungu kumbang yusngo na ka jimpuli na ki kam jungi apostol pau Paulus Bakhuid ulayalap shakinong Athens but kim shimlan ban pediang ya Jesu Jesu map yangi sai kud yangi na ki pop baro nga palam au play badon bor baro badha pi ko himen ko para bangalale pop shibun e da ki jim parkhat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palat jonga da ka jingle palat jonga da ka jingle palat bakra e jonga namar kata ngakarpat ya ka Maria Bakhuid kabayai sa ka teisoti ya ki angel bat ki rikoi bari pi ko himmen ko para banduwai Nagabinda jonga how try ublay jongim ublay badon bor bar uni sune yangi badandala mapi ki pop jongi unyalam yangi shaga jingim bam jikut Amen. Triken Rako Isnayagi. Triken Rako Isnayagi. Cristo Mango Cristo Kodong Penim Jongi Penim Yagi. Triken Rako Isnayagi. Triken Rako Isnayagi. Cristo Mango Cristo Kodong Penim Jongi Penim Yagi. to nginia duwai ni duwai
Nagabinda kajing kajingar ku barro kat bangidam pen kray nagabinda ka Sngi burom Pentecost baga bor Jisu nang van hiar halo jeng ilem pau mensi em Bakhuid to ai ngi karpat ko trai ba kumba ngi lenium haga jimaya yagi Sngi kraw jeng jimmi pa jeng ukurn jame kumdaro ngi long gi babit ban kemen haba unwan rengkat bat kiri koit baro dau trai jeng yu Jisu Kristus ukurn jame uba im bat sensha rengkat bat me haga jingelong kawe jeng mensi em Bakhuid uble junom la junom Amen. Kajing pule naki kam jong ki apostol. Hakito ki Sngi, ki breu ki bala let on ya u Paulus, ki la let lang bat u shadu Athens, bat anda ki la yo jing peta, na u nakabenta u Silas, bat u Timotheus, bakin wan koloi kat bala sha u ki la let no. Kumta u Paulus, da kabayang hapadang ka Areopagus ulaong, kurang ba Athens, ngayo I ba pilong ki ba shongshit niam shibun namar ba habang ayat sharum shaneng bat ngapet ya ki jakam mani blai jongpi ngala labru ya kaduan ha kabalatho ha ublai ya ubam la ban itu te ya uta uba phimani kum ubam la ban itu ya uta ken ngapan bena phi ublai ubala thau ya kaperthai bat ya ki ai ki badonaka ba ulong utrai jong ka benang bat ka khandau shong ha ki ying blai bala thau da ubreu lamne la shakri ya u da ki kti ki breu la kumba ukurdu ai naba ma uhi u ai habaro ki breu ya ka jing im bat ya ka mensim bat ya ki ai bat na uwei ubreu ula thau ya ki jat ben reu baro bakin shong habaro kasla perthai ba andal amang yaki ayom batik kena bat yaki put jong ki jaka haki bakin shong kidai ban wat ya ublai daka jingkermen bakin tari sha u batkin syam ya u ban jengai na unu nangi namar ha u ngi em bat ngike bat ngilong kumbadon naki melung jong pi ki baong namar ngilong shisha ki khun jong u kumta habang ngilong ki khun jong ublai nyimdai ban tharai ba ublai ulongkum kaksiar ni ka rupa ni umau balap penwandur da ka jing tebet bat ka jing mudur ubreu ya ka juk jong ka jing bom te ublai syam da perwa henrai menta hukum ya ki breu barok keleng saudong ban kala ka bamut namar ula dabbu ka Sngi hakaba un sabishar ya ka perthai da ka hok da ubre ubala jet bat yakane ula ai kasabut haki breu barok da ka bapen mi pat ya u naka jingyap habaki la yo sngo syapang ka jing mi pat jung ki bayap ladon ki bala rki ben henry ki wei pat kila ong ngin sa ngap biang ya phi syapang kane bat kumta u Paulus ula mi no na pedang jongki henry ladon ki breu ki bala yaso bat kila nge hapedang kini ladon u Dionysius udkot ka Areopagus bat kawai ka breu ka bakar tangka Damaris basa kiwai de hadin kane ulami na Athens bat ulale syakurin kaktin jo utrai Isoho yaule. Asam cispa sapupra nomor raspa nyopo. Raspa nyopo. Idwai kita dua ar kat lai kat sah.
utrai undon rengka bat pim. Kajing puli ina ka gospel Bakhuid kat kumuyo anis. Ujesu la ong halage senran. Ngadang don shibun kie baniatu ihapi. Henry Pimla ban snotu iaki menda. Enda umensiem kajing shisha unwan. Unsa yalam iapi sha kajing shisha barro. Naba unom keren naladehi. Henry kat iakaba uyos ngau un keren. Badunia tu hapi yakie keban sawan. Un pendon buram ianga. Naba un shim naka jonga. Badunia tu yaka hapi. Baro kat kaba upa udon kalong ka jonga. Nagane ka daw ngala ong ba un shim naka jonga. Badunia tu yaka hapi. Ka gospel jong utrai. Kajing era ya mega Chris. Ko hemmen ko para bayir ha utrai Jesu Chris. Ngila jan ba bad ka sungi buram Pentecost. Part nangne shakamat sa shipos ngi ngireke ya ka sungi buram Pentecost. Ya ka sungi ha ka ba ki apostol kila dapda ka bortamai na bening. Ka gospel menda ka sungi ka karen shapang uta umensiem Bakhuid ubadon load ka bor ubadon load ka jingtip but ulong u ka jingshisha nagabinda changi. But ujisu kren hak shaki apostol but kinsa long ki bastard ban shempang ya kiem bamayan lemba ka jingwan hiar jongumen siem Bakhuid lemba ka jingikai jongumen siem Bakhuid bakindup snautu ya ka jingyade uble badukon badkom juru ya ka jingyade uppa badukon badumen siem Bakhuid. How men siem Bakhuid ngidon ka jimpura jong ka jinglong uble hapo jongi. Namar umen siem Bakhuid ukit ha u ya ka jinglong bapura jong uble uba unsa pinyetu hangi lempa ka jing ai lat bad ka jing ai bor jong ublehi namar uble uppa bad uble ukon u ai lut nadong shadong how men siam Bakhuid bad un uklalong ka jing shisha nagabinda jongi kabamut umen siam Bakhuid ulong nongi kai shapang uble shapang ujisu kramba ngindup roy haka jingid ya uble uppa bad uble ukon lemba umensiem Bakhuid. But ujisu ong bade umensiem Bakhuid unsa yalam yangi sha uta uble ubang ngim itu kumbangius ngo naki kam jongi apostol. Haba u Paulus Bakhuid ula leisha Athens ha Greek ula yo Kibru kilato syapang uta uble uba kim itu. Minta kumno ngilaban itu ya uni uble de lamba umensiem Bakhuid. Nakata Jesu ong haba wan umensiem Bakhuid when he kai na dong shadong epi badun he kai shapanga jingshisha. Jingshisha hangne kalong kade lempa ka jingeit hau Jesu ngila banyo jimpenim. Jingshisha kalong bad ladangi kongu bad ngiyai bad ngi im badu Jesu nginyo ya ka jingim bam jikot. Ka jingshisha kalong ngimdon kiwe pat kibble light no na uble laive. Ka jingshisha kalong ngimdon kamshu ban mane ya kinu kilum kiwa ne kinu kimrat kimreng. Ka jingshisha kalong ru ngimdon kamshu ban kinia ha uble lemba kimrat lemba gits nam jong kimrat. Umen siem Bakhudun ki kai lut na dong shadong yangi shapanga jimmane bashisha
Siapa ke jingi do belai. Umen siam Bakhuid un pen scam yang i ha ke jingi ha ujisu bangin I dia ujisu. Umen siam Bakhuid un hikai yang i bade lempa ujisu ngin salait loid na ke jimpang, ngin salait loid na ke jinge, ngin salait loid na ke pop bangin yo jingkoid. Ko himmen ko para kane kadege jingshisha kabaka parte kadon kam ban tip minda. De namar ba kimpat pidiang yakane ka bor chung men siam Bakhuid kidang sadum. Don bon ki brio saudong changiru kibam pat pidiang ya ujisu ha ka jingem chonki. Namar bale kim shimla pidiang ya men siam Bakhuid ha ka jingem chonki. Ne kim shimla kongu ya men siam Bakhuid ha ka jingem chonki. De lempa ka jing kongu ya men siam Bakhuid bat ka jim pidiang ya men siam Bakhuid ngi kalalong ki kristan ki bashisha. Umen siam Bakhuid un perlong yang ngi kristan bashisha. Umen siam Bakhuid un penjana ya ka jingem jongi. Umen siam Bakhuid un penbandur ya ujisu hapo jongi. Banlong ki kristan ki Bakhuid ka jingem. Banlong ki kristan ki batrang ya ujisu. Kamalla ka kelip ma jonga jingem jongi. Nagata ka daw ujisu. Shuaba un kiusha beneng. Udang betai syai kadari ki apostol. Yak pimde ben sausi namar bangan leit no shaupa. Henry pide ben long ke bakkemen namar uppa unpa da way pa tu nom pentengen unong ikai ubastad ban pinyajan yangi badu trai. La syai kasngi ka Balang salon sor karake ya kasngi burom janga jinkio jungo jisu shabening. Barleze hangne ha northeast India ngirakero ikasngi burom hakasngi utrai. Kane kasngi burom kahikai yangi ba ensa wanu mensiam Bakhuid ba ensa don ka bor janga beneng hapo jangi lemba umensiam Bakhuid. Nagataka daw ko himmen ko para ngide ben pin kreba nagabinda kane ka bor. Ngide ben trang nagabinda kane ka bor janga men siam Bakhuid. Kalam ka jing trai kam janga men siam Bakhuid ngimla ballong ki kristan bashisha. Ngimla ballong ki kristan baklain jingate. Ngimla ballong ki kristan ki Bakhuid namar umen siam Bakhuid unitulut natong shadong kumno ban imha ka partay. Kumno ban imya ka jingate badu men siam Bakhuid unyarap yang hiro ban pen kalat yangi na ka jingkring jangane ka partay bangindup yo ya ka jingkring bat ka jingit ya ka beneng tongin duai ha kane ki Eucharist Bakhuid bangindup dap da kane ka bor bangindup pen ke im ya umen siam Bakhuid banginang duai ru bakan dia ya ka Pentecost ha ka jingem jangi kanamba ka jingade jangi badu blai ka jingade jangi badu Jisu kallong ka bakam janai shushu lemba ka jingtre kam jangamen siam Bakhuid ha ka jingem ka jangi. Ko Jisu bait ngis ngongo yame nagabinda ka jingkular ya umen siam Bakhuid yangi vai pa ivai. Ko Jisu mela ong hababwan umen siam Bakhuid when hikai lut nadong shadong badun hikai yangi shapa ka jing shisha baro. Ko Jisu hikai yangi ba lemba umen siam Bakhuid bangindup ishirhem yame man ka kelip ma jong ka jingem jongi. Enya ro ya utrai Jisu Christ. Amen. Ko himmen ko para tongin plai ka jinge ka jungi nganget how blay upa badon por baro unang tao ka beneng bad ka kindo bad how Jesus Christ ukon ba marwe jungu utrai jungi yau bela puna men sim Bakhuid yau bela khana ka Maria teisoti ubala shale bein hapo upontius Pilatus la sanar panayavu ula yap la tepyavu ula hiasha ki bayap Hagasngi kabalai ulami pat ne ki bayap ula kiu shabeneng ushang shakamon ublay upa badon bor baro nang da unwan pat ben bishari ki bayem bat ki bayap ngange how men siam Bakhuid haka Balang Catholic Bakhuid haka jingyasilo ki rikoid haka jimmap ye ki pop haka jimmi pat ka do haka jingim bam jikut amen. Laispa nyopo. Play
to ya duai ko himen ko para ba ka jingkinia jonga ba jompi kan lang ka ba pediang hun hau blai upa badan bor barong To try pediang kinyani kiti jompi na ta ka chingero ko buram kerteng jumu kachimunto yangi pada Balang ko jumu baro ko wei ko blai me uba lemba ka jingya ai keliang ba pela jong kane ka jingkinia me pelong yangi kinongyo benda hakawehi kaburom blai ba krautam jome to ai ngi karpat kumba ngilatip ya ka jing shisha jome kumdaro ai banginyo ya ka daka rukam im kabahok da ukris utrai jongim Amen utrai undon rengka bat pim Rengka bat hiro to kentiu ya la ki donod Yente ki shau tongin aingu ya utrai ublai jongim Kashong hok bat katei da shisha kalong kabashong hok bat ka badai kadaiti jongi bat ka jim penim yangi haki por baro benyaro yame ko kinrat henre kamdam hakene kapor benyaro pindon buram shushu yame naba yau kris ukun lamborot paska jongi lakinia namar habala pindu ya kabarim la tau temai ya kaperte kabala jot lapra bat ya ka jingim jongi la pinba biang hawu kris namar kata habala dapmia da ka jingamen paska kaperte baro kawe karsa da ka jingero yame ki bor beningru bat ki kin hun angel kirwailang ya ka jingruai janga buram jame bat ki ya pen bana kalem sangem Bakhuid Bakhuid chuan Bakhuid du blei ki pan Blei ma putei ki dam Da ka buram jomwe Wai usana shantro Wai usana kembu Wai usana you blei to know Yaro yuta wawan Agar kerteng utrai Neng bat kerteng hidang Daga buram jombe Wai usana shantro Wai usana kembur Wai usana you blei to know ko himen ko para tongin aiti ya baro ka jingang nu jongi rengkat badni upu wat ka wai bakat bau men siam bakui wan kiar halur ka jing tarwa bakui jongi ngirungin yo ka jingkala bangi rungin lalang shisha kum ki apostol bala pen kraina ka binda kas sngi buram pentakos bandup dap daga jinga bat ka sap ka pong jongu inam wan raru how jisu ya baro ke jingang nuut ke jing ting ke jing kuslai ke jing pang ke jing shitam jongi nginangai tiru ya baro ka jing tumu babha jongi pau jisu un ai bor shushu yangi lempa ke jing kala hakane kelip jimpen kala hakane kelip ma dashisha melongo bakoit kotrai kata mei jong ka jing koit barom namar katangi karpadia me to pen kuit pen kandang yakini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya men siem jamme kum ka umje halo jangi bakin karlalong yangi kamet barkas nam jangotrai jangi o Jesu Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngba ula pediang ya ka jing sha shitom ula shim ya upu bada ka ba aingu ya me ula kedia yavu badula ai halagi sendran u ong tu shim bato bam na kane pi barro na mar kane kalong ka medjanga ya ka bayanaiti na ka benda jumpi
Hagaju ke rekomenda la ya bam ula shim ya ka kuri. Bada ka baingu biang yame ula aya ka hala ke sendran u ong. To shim bat to di na kane pi barro. Namar kane kalong ka kuri janga snam janga. Janga jutang batim mai bad bam jikut. Ya ka bain pen mi naga benda jumpi. But naga benda ki babon. Naga benda ka jimap ya ki pop. To le ya kane ban kan mau ya ngam. Kos nam bakardor jango karis. To pen kuit yangi. Pen kuit ya men siam hadim pen kuit. Pen kait pen kia ya ki bapang di bashitam. Ya da yang inau pamen. Kajing maya jongka jinget. Katasin bagi bang yuneu. Ani dia gane kahuli. Ibenda kaji yap jong mengotra. Tajadu Namar kata. Ngi ki ba pen menda ya ka jingia bar ka jimmi pa jangu. Ngi tarwa hame ko tra ya po janga jingim. Bad ya ka kuri janga jim penim. Ngi da aing waidem. Namar mela new yangi ki ba bit. Ben yang hakamat jamme bad ban shakriya me. Da ka bas ngeverit ngi karpadia me. Bangi ki ba yo benda hakamet bad ka snam ukris. Ngilong ki ba la penyatale ka way da omen siyem Bakhuid. Token mau ko traya ka balang jamme kabala priyang ha satala ka parte but to penjana ya ka ha ka jingit renkat badu Francis upa Bakhuid jangi wik u wilbert mar wenu bishop jangi but baro ki lingdo but kirinium token mau lemro ya ki himmen ki para shinrang but kinde kibela yutia da ka ba kermen ya ka jimmi pat but ya baro kibela kalat no ha ka jingis ne jamme to pdiang ya ki sha ka jingshai ka kama jamme to isne yangi barong ikarpadia me barengkan bat kamaria te soti Bakhuid ka kame jango bele u jasa Bakhuid korim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid but baru ki rikuid ki bela pensno bhaya me pateng la pateng ngin long ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jikut but bangin ya Robert pindon buramia me da u kun jamme u Jesus Christ. Davu lembadu badhavu kallo hameyu blayu pa badan bor hake jingelang kawe jungumen siyem Bakhuid baro ka burom bad ka jingero junom la junom. Amen. Ko himmen ko para tongin duwai nagabinda bar ka jing dumo jangi duwai ru nagabinda ka Bible convention hake negas ngi sai jain bad bar ki brio ki ba wan chimenda Duairu nagabinta ka inner healing retreat haga Taïew ben wan babaro ki bawan shimbinta ha ki inner retreat kinyo mad ya ka jimpen slay jung men siem Bakhuid pakinyo mad ya ka bor jung utrai Duairu nagabinta baro ki kinna ki ba ap ya ki result ba pair pakin kemen enda ki layo ya ki result ko pa jungim ba happening kalong ka Bakhuid ka kerteng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame ha kendo kumba happening Tuai in dark jumbam chungi kabahala kasni patamap ing krengkang chungi kumbang irungi map di kabasni padwadilam yangi shaka chimpan shoy and rate of light ingina kabasiniyo top light yangi karpat ko traina ke jing siniyo barra haga jing spoon jamme toy jing suk jing sign haga sungi jangi Kramba daga jing arab ka jing isne jamme ngi light bara bona ka pop bangin yo jing edana ke jing jinjar barra Kabangidang up kamelen dia ka jingkaramen Bakhuid but ka jingwan pa jungunom penim jangi u Jesus Christ. Namar ka chome ka long kaima ka chome ka bo ka buram chinom la chinom. Kotrai Jesus Christ meu bela on haki apostol jame ka jingsung ai happy ka jingsuk janga nga ai happy
Wat pede ki pop jangi Henry yaga jinge janga balang jamme bad haga jing spoon jamme toy haka yaga jing suk bad ka jingya tele kawe katkum gamon jamme mame uba im bad basensha junom la junom Amen. ka jing sukotrai kandon barabor renka bad pim Rengkabat piu. dap daga jinge do Christ tongin yaingu markelian. Hakami ukon lambro jung blay. Hakami ubaket no ka pop jung parte. Suketo ke bala korsha ka jing kawai jung ukon lambrot. Nagabindaka Jimbam men siyam kabamela ayang ilang baka communion Bakhuid Barka communion men siyam
Gisnungo yamena kabinda ka jingkularia umensiam Bakhuid yangi. Katbangi dang penkre na kabinda ka sngi brom Pentecost Jesu bayid. Shimde pura yangi vay payve. Shimde pura ka jinglong jangi vay payve. Shimde pura ka jingang nur jangi vay payve. Pindap shoin ka donur ka mensiam jangi. Da umensiam Bakhuid. Pinkoy pinkia yaki bapangi bashitam. Karko kardo yaki kon baro ki ban sawan. Shiminda hakane ka Bible convention hakane ka seaside jain. Karko yaki baro kumjuro ki baton ka jingtumu ka jingang nur. Ban shiminda haka inner healing retreat. Ko Jesu bayid. Ay baka jimpin kare jangi nakabinda ka sngi buram Pentecost. Kalong ka ba seizo. Nahaka jingim jangi ibay pa ibay. Karko kardo yangi ko Jesu. Pensle yangi ko Jesu. Pengantang yangi ko Jesu. Ay bor yangi ko Jesu. Yalam lindi yangi ko Jesu. Hallelujah, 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 hallelujah. La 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 la. Hallelujah, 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 hallelujah. La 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 la. Hallelujah, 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 hallelujah. La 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 la. Jesus, Payo mensiam Bakhuid hello jungi. Payo mensiam Bakhuid hagi inga sem jungi. Payo mensiam Bakhuid hagi kamge jamge jungi. Payo mensiam Bakhuid habara ke jingang nur jungi. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Tong inia duai. Koblei me uba lemba ka jingya ay kaliang bapala jang kane ka jingkinia me pelong yangi kinong ya binda ka jang ka snam bat ka medjame bat benyalam yangi yakitu kiba mela pindap da ka jingmaya bakin jam bening bakin jam na ka jingim barim sha ka jingim batimai da ukris utrai jangim Amen. Utrai undon ring card but pim blay badon bor baro in karkoyapi upa barokon baromen sim Bakhuid Amen. ya leisuk ban penbana ya kubor baba jonga jingim jongu Chris hallelujah hallelujah Isayo Hallelujah, hallelujah. Aspa nripunyo. Amen.